ý hàng ni ha bờ thầy đập tăng kỳ chính tăng kỳ chính nhà lệ gạt cha ba nhị phai chính snêu kỳ gần rây buồn tăng chính cơ li bà lê cũng hi yang hi Giêsu là con trai hàng aban happy và haka birthday min mat ki jing cha Henry ula toda long snorki na la chom ya ka birthday nga la jit ya pi na ka birthday nga la tung ya pi ban long ki kun ublay to long ching shai Chris shaki ben real baro lucky done hai ka birthday Henry trong ka birthday Chính kali ka long yang aban ya pi kum ki kun samla ha ei ni don ta yo ba jing em trong i ka don ha jing i chi tu ngin ye ya la di ban ai ti sha ule la jin ya pi na ka birthday nga la tung ya pi ban long ki kun ublay to long chi shai Chris shaki ben real baro la pi don ha ka birthday Henry trong ka birthday ki kun samla tungin yang ta ya la ka gospel shiki ben real baro na Giêsu la chi ya pi ban yang na bung ka birthday ban long ki kun play la jin ya pi na ka birthday nga la tung ya pi ban long ki kun ublay to long chi shai Chris shaki ben real baro la pi don ha ka birthday Henry trong ka birthday Happy done, happy birthday, Henry trong ka birthday. Lên cơn khu nâng ta gặp ròm chỗ.